Roy undon ringkat bat pi. Kajing pule na ka gospel bakuit kat kumu Yohanes. Kaburom hami kotrai. Te baro kila leit shalayeng layeng. Henry Jisu ula leit shaulum olib. Dan step perngap ula leit pai shaka temple. Upat ba baro ula yalum luwei yau. Upat ula syong ban hikai yaki. Tekistat an bat kiparisi kilawan nyelam kawai ke briu ya kabalalap ba kalaklim. Bat kila penyeng ya ka hapdeng. Ko nong hikai kila ong hau. Ya kene ke briu layo kem namar ba kaklim. Haka ain jungi u Moses ulah hukum baya kabakum kene ke briu dai ban shulen tem mau haban dayap. Mamepat me ong kumno. Kila ong ye kane ban riam buit yu ban dup yo kem dau yu Henry Jisu ula dem barula tho daka sempreakti haka kendo namarba kila dem keli yu ula kmit barula ong haki uto uba klempop na pedeng jongpi to un kawang mau nengkong yaka nangta ula dem biang barula tho haka kendo Habakila yo sngow ya kane kila leit no baro uwei hadin uwei sedang na kibak hamrang ba Ujisu la sa marwei bat kata kabriu kadang yang hangta Ujisu la kmit badula ong haka hei kidon kokong Omdon mano ba penrem ya pi Omdon ko kendrat kala jubab Nyuma ujisu laong haka ngaru ngam penrem ye pi kino bat wat le pop shu ka gospel jong utrai ka jinyero te hawe ka sngi ka lok jong u kalap badon lightly ki khau ki ing khau bat Syupo hajar tengka kapisah hak almara jong utunga jongka. Di kalak kul marjing mut kaperkat ka kan ke jing mut jong naik lai teli ki sing kau bat syupo hajar tengka. Kamlet tresu hak ta kasngi ka syong ba yeng ka puson ya kata. Hak jen mit ulok jongka wan. Bat ka kro yu ka ong sobai ya tu yanga. Baleng lap lai teli ki kau Haka almara bersipo hajar tengka kapisa. Kei ketau. Namar baka daci ulok jongkau ong. Baik sengap senengan itu epi ke jin sisa. Man la kapor ke ba ngale pop banga klim. Ngabu uwe ukau ha almara. Tekelok ka kemen kong oh tak mutang laisin pi tok pi syukor pi klim. Ka kemen ba ka yero ayu. Hadin kum kapai biang syuko ong Kane kispo hajar nang kapar gade ke ulok uong eka katupat di ukau bang ala dep di sibun berni tak kadau layo sipo hajar hang tak kelon no namar ba katip bobun pop bru klim ha gospel mendak sngi ya songo sipang kata ke jing klim ka pop jong ke jing klim ngam kwa ban kren halor kata ke jing klim namar baro ngi ya klim Wajib semde ha kedok Henry ha jing mut jing perkat teng ha jing kren jing kana jungi ngiklim tina ta kadau ngam kwa ban kren halor kata mo namar ngimtip ngimla ban song thu ya jing mut jong kibriu ya jing mut jing perkat jong kibriu ka gospel bangi pule kita kibriu kidon hok Mo ki ong ye Yesu bengide benjito meka kat kum ka ain kat kum ka dustur Henry hagani ka step ngakwa ben ai tang arlightly kimat kiba yore se kibangi la ban puson halor kan ka gospel ka bengi dang sudah pule menta kasngi namar kum ong meneh ngi baro ngi don kan ka pop jong ka jingklim namar ba ngi kloi ba ban klim ha jing mut jing perkat ban klin ha ki tin ki telik ngi kloi ru ban long kum kita ki brio
ban kawang mau mo ya kiwe pat umdai bangi sim dong mau bahe ban kawang hendre ngi kawang mau i kiwe da kejing ya lorni jungi da kejing khana jungi sepang kita ki pop kijing duna kijing bakla jung kiwe kata tharai ke dei kiwe ke ba ngihap ban puson hakane ka jing iem jungi namar bunsin ngabat pi ngi sngoba ngi khuj palat yalade ngi hok palat yalade te kum kita ki rangba kum kita ki farisi kum kita ki sadusi ngi kloi ban kamang wow kawang mau de kamawang i kiwe henry ngi kloi ban kawang mau ye kiwe kajing kawang mau de ka ba kum ong mane dau mau lani dau ding henry ngi kawang mau da kajing lorni jungi da kajing kren jungi kajing ya tu khana jungi kajing tu khana lamler jungi tangba nganga ngo tenat mau hadin ketu kajing kren jong jisu boong ba manona pedeng jong pi ubam don pop ai umat kawang nongkong mau ya ka te kita kibriu nadu barang ba suki-suki kisang banpet nganga so tenat ba itu i point yaitu i jingja mo ba kisong tu ba ki don pop kim nut chu ban kawang mau kirek pai selaki jongki ing kisem ndrei ngabat pi ngam tip ato abangi tip bangilong ki ba pop abangi tip bangi de ki ba pop ki ba kraw ki ba don sipun kata ka pop hato ngilong kum kita kibriu haja ka pengin kawang mau ngilei no selaki jongki ing kisem hato ngabat pi ba ngir sontu ngitip ba ngiru ngidon ki kinong pop ngiru ngilong kita ki ba bakala hato ngidon kum kata kacing berkat kum kine kibriu kiba sange ban kawang mau Henry kilek pai shala ka jong kayeng kamut kion pai sha ka donut jongki hato ngilong kum kita ni hato ngilong kibriu kiba hakacaka ba ngin le kum ta ni pen kesan nyala de ngi lorni ngi kawang mau ye kiwe de kitin ki kana jongi kata ka de kiwe kamat ka ba ngakwa engi bengin puson kamtam bengila poi shaka tayo bokoi hakas nyu try benuan kala de kas nyu try slat lai nila rung shaka tayo bokoi ti ngakwa bengin puson halor kan ni kapang kamtam ka gospel ka bangi pule menta kasngi kita kibrio bau jisu ong manona bedeng jung pi bom don pop ayun mat kawang yang mau don weru ba kawang mau ki kala ba mut klik pa shala ki jong ki yang hatu ngabat pi ngila ban lek kamta ngila ban kala ka ba mut hatu ngila ban dom kawang mau hatu ngila ngin sange ban lorni hatu ngin sange ban bisari ki wei kata ka di kemat kejing puson ka banengkong ka mangakwa yangi bangin puson ka baar ngakwa bangin Shimila de ha ka jaka jong kata ka riu kan thei ban ngakwa bangin keli kan ni ke e ka ba pelong ya kan ke briu ban klim ka gospel ka klim ya tu e ngasuk mundur himanga yo le se ka dei ka briu ka ba i ya ka spa ka pau yo le se ka dei ka briu ka bam don ja don jur hiang ban pendap pen biang ya ki kun ki kti yo le se kata gaji i ya kata ka spa yo le se ka pelong ya ka berlong ke beriu ke baklim. Nak tak tahu ke pang ke baar ke bang kuat ingin bingin puson kelong kane. Borobor, ladangi ij ya ke sepak ke pau, ladangi ij ya ke dok, ladangi ij tang ya ke jenbam, ladangi berlong belai ya ki ngin ngop ha ke pop, ngin ngop ha ke pop. Nak tak tahu ke tayulen ke kot ke weri yang abad pi, bingin syajing it, ngin bu yau belai benengkong ha ke ci im jungi. Kerang bangin light ban ngop ha kata ka pop jong ka jinyap ka pop jong ka jingklim ka gospel kam yutu ka e ka daw bala belong e ka ban klim Henry ka jing mudur jungi ka long ba yo le se ka e ka spa ka pau ka e ka bam ka e ka dog ka e kine ka e baro ka klet no yau blay na kata ka daw klapan poy ka ban klim tingi hapan puson ladang ngim kwa ban ngop hakum kita ki pop kaspa kapau kamder ka banengkong kamder banlong ka banengkong ka cing im jungi kabam kasa kamder banlong ka banengkong ka cing im jungi ublei ude banlong banengkong ka cing im jungi kabalai yo let's say kata ka briu ka klim namar ba kamdon ulok ubos mutu ya ka umdon ulok ub pendap penbiang ya ka umdon ulok jongkau ba ij ka
Yo la siu lok jong ka it ya ka. Yo la siu lok jong ka la ban pendap pen biang ya ka kamai ka ji hayeng yak jindon kam hayeng. Yo la siu la bandai ka taru. Ka ba penlong hi ka ban klim. Na kata kadau na ini jinja ka di ban pen puson yang abat ya piru. Ka jin ya long ka wei jong ka yeng ka sem. Ka jin ko dor jong ka jinnya song tu. Ulok bat ka lok ki syukurim ha ka yeng ka sem. Hakane ke juk social media jungi hakane ke juk media jungi menta bonsin ulok bat kalok kim don por iwe bonsin gikmi gikpa kim don por ye kikun degane kin ka papenpat penpra ho jero se kemlei tang ka pop jong ka jing klim kiwe ki pop kin wan namar bangin don kata ka jingnya sotu jingmot ngin don kata ka jingnya ik kumba podangnya ik samla apor empat ya syong kata kecing ik kalak pejak no. Kamdon kata kecing dai jing mod hieng hasem ki syukurim ki silok. Yo la se dai kata ka pelong ya kata ka beriu ban klim. But kane kan jaru haki yeng ki sem jungi ko men ko para. Lada ngimdon kum kata kecing dai jing mod jing perkhat. Silok syukurim. Lada amdon kata kecing ya don lang hieng hasem. Hawat ki don lang haying hasem tang ba way busy ya ka TV, way ya ka mobile, way ya ka ne, way ya ka tai. Ngim don por. Te klempep ngiru ngin ngop hakum kata ka apot. Te na kata ka daw ka jinhi kai na ka gospel ka bangiyo menta kasni ka diru baningin puson ya kata. Bangin ai por iwe. Pakata ka jing ik kam dei ban peja. Ulok ya kalok ya ulok. Kikimi kikpa ya laki kikun ya laki kimi kikpa. Lem kumta kaying kasem kan pat kan pra kajing klim kan wan kadi kata kajing hikai ke bangi di benshim na ka gospel ka bamta kasngi bat ka bakadu bat ka bakongsan kajing hikai ke bangi yo na ka gospel bamta kasngi ke dei kene ujisu de tang mau baklempop habawong don nap lenjung pi bom don pop umat kawang mau hajin inshallah dari mangau jisu ngala shim do mau bahe ang lai dim yak ta kan tei namar don pop jisu Henry uklem le ya kata penban uong kumno ngaru nganong penrem ya pi namar banga it ya pi ngakwa ban pen im ya pi ngakwa ban map ya pi kata kain gajing long ka bakador jong ublay kata kain gajing long kador jong ukres bat katadu kadi gajing long kabala khot lawer yang abat ya piru ki Kristan ladalak khot ingi ladang ila ong ila de bangi ki Kristan ki dong bud jong Kris kum kata kain kajing im kajing long ka bangi de bendon kajing long ka bakloi ban map kajing long ka bam tho ka bam wo ya kajing bakla kajing duna jong ki wei Henry kajing long ka badap da kajing it kajing long ka badap da kajing map habang ila rung syakani katayo bakhoi tongin long ki Kristan ki nong bud jong Kris enya ro ya Yesus Christ na junam amen.